Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fabricate Shnong, ringkat bat ka Victorium, kadukan kitiar kilan met ka babhatam hakador ka babit, Hannong Thumai Old Beat House Shnong. Ki paitba jong ka Shnong Umïong ka badan hagathain Ramrai West Khasi Hills District, haga khandai trik unai leber arajar arpuway kila penpau ya ka jing sngokya ka bajor, halor ka jingja arngai no kensan jong ka School Church of God, Lower Primary School Umïong, la kumba henrius nem benta. Habaya keren shikilat pathai kubor uba ki sok shang, usordar jong ka Shnong Umïong, uliyathu bagatay ka school ka day ka baladon nado usnem khat khandai spa prapo henriu, bat ka day ru tang maka, kabalong ka way ni ki school ka badan hapo ka Shnong, henry mentapat, kala syujar ngai no kensan, ha usnem arajar khatsaw arajar khatsan. Shushu ulo ongru bagatay ka school ka day ka balayo jingyarap na ka sorkar, bat ka jingja ngai jong katay ka school, kawanra jing e shibo ni ki paitba kamtam ya ki khna puli ki banapo ka Shnong. Kumta banlap ya ka daw halor ka jingja ngai jong katay ka school, na kalyang jong ki nongilam Shnong ki bakentop ya uba ki sok shang, usordar, bat uba ki ngai. Sekretari mentakas ngi ka khandai trik unai leber arajar arpuway kila lej man yakendo ya subdivisional school education officer Handong Stony man panjing shai halor ka jingja ngai no ka School Church of God Lower Primary School Umïong. Haka jingle yakendo ya USDSEO na kalyang jong uba sok shang uloong bakat kum ka jingito jong u subdivisional school education officer uloong baka daw jong ka jingja ngai katay ka school kaday namar baki nong seng jong katay ka school kila thmu ban ra no ya katay ka school Shnong kro hanray na kalyang jong director uklem ay ka jing menjur namar baka Shnong Umïong kadang don tang kaway ka school. Nagalyang jong kinong ilam Shnong kila kantuy kinong seng jong katay ka school, baki day ban Pynneh ba iya katay ka school hapo ka Shnong Umïong, bat kila dawaru na USDSEO, ba uday ban shimkhiya mardor halor kani ka benta, lumkumta nagalyang jong kinong ilam Shnong, kinhab ban lej yikando yakibor ki bahalor. Iwan nga ban pensay sa pangkat kasingja nga jong katay ka school COG FP School Umïong. Teka jing wasang ya teka school nado usnam siajar kudai spa prapenreu. Bat kajingja tengah jong teka school nado usnam argar katsan hadu menta keladap reu usnam. Te ngi kum kinong yalam jong Shnong te ngi sokia ya kan teka school. Kadai kadau ba kikon kikti kibasang basa ko Shnong Umïong kalau dalam sibun kajing dunang makin yuk show bangladesh school. Tengi kumkino yalam ngemso hun bangun sui hangta kajing jat dengan school. Dah kajing bomban saya kumkino yalam dengan Shnong ketau ngihap banglek wat ya dengan school ba hangno kalajak ngado kita kisna melawan sang bat hadu menta kamdon show hakanika Shnong tengi. Tinggal lagi kendo buat DI, hampir DI, te ulai itu buat ulang ba halang juga ke office, te ke bangitip ba kata ke Shnong Umïong kadang tang kawai ke COG FP School, te halang juga ke office kalau ba hilang ngap ngiptak ba kinwan pengkai biangnya ke school ba kin plino nadok mentah ya kan ke school. Ai hakan ke school kidon angut. Uwe de gentay, but uwe de shirang. Utai usnam bala jano kan ka school arhajar katsapatan hadu menta kinoy kay kim don hapo Shnong Umïong. Jaga jing say dingi kom kinoy yalam Shnong is nga ba kikon kiti dingi kalong kadon ka jing dunong ba kim yo show ita jing lang jing start. Kita kinoy hikay kiba don hapo kiba wan hikay ka de school kidai ki school kiba yo dipsit na ka proka. Tulada kan ko first di ay kam la AA nak mentakan ek school ni nagalang ka jongi ki no yalam Shnong ni bom ban sai ngi hapan wat ki bor ki bakam halot ban yo ya ka hok jongi ka school ba kitna no Shnong hapo Umïong baken yo ya ka jinang jingstam nam ta jong ka jingdon jong school hapo Shnong kada ka jingja jong ka school kalam o DI ulai tho ba uang ba kinong sang jong anak sekolah kila amot benwan rano hanung kro te Henry director
utip ba kene ka skol COG LP skol Umiong kadang rentang ka wei ka skol hapo Shnong Umiong unamha ban ai ka bor banra ya ne ka skol Noyalam juga Shnong ngikwa makan skol karena ban kaino kulai tuai hapo juga Shnong Umiong kenang ba kini ya kedi mentoi lagi kron kiti kena hapo Shnong